Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Nolor ka kam kinong tre accredited social health activist Asha ki shakri banyarap ya katanat kot kakya wat haka jingsi ka barit baki shem jing wat ban pendap ya kijindon kam haki yang kisem kinong tre Asha Umsning Association Unit menta kasngi kilami shakmat ban shim ya kasinjam ban penkut ya kasor Umsning barok away da kajing ang nut ban ra ya kakut kasuba namar kapo sentiulut da ki plastik harut surong. Ya ketiga jimpen kut ki Asha ha Umsning las nokti langru da kaseng RAWA ka CBTC Guwahati bat kumjuru ki borsh nong ringkat ko Umsning Town Dorbar ha ka bau ba Rocky Kala chairman ko Umsning Town Dorbar ulawan man pli ya katay ka program kum ukongsan uba Rocky Marwen rangbash nong ko Umsning proper bi kum usumbot kongsan u Dr. K. Kongsdam, Doctor in Charge, ko Umsning CHC, ki nong mikmat na ka Swachh Bharat Mission, bakan thob ya ukunjo Rangtong, Block Coordinator ko Umsning, Garland Sun, Block Coordinator Bhoirambong, pat kibe. Tikmut ngi search bet na po, Google, banyo jing tip day nem. Henry ngan ong ya pi ki Asha, pi day kita ki Google search, hapo man laki sinong. Lada day ka kanunu program bapelong na blog ki kuak ban tip. Dan kak nungut ki kena ki badan jingpang anemia kak nungut ki kena ki badan kane ka jingpang dunas nam bat kiwe ki jat jingpang ngatharai habban keline naki Asha maki kitip lut nadong shadong maki kile ki research nadong shadong kitip ki temen kak nungut kitip mano bakha kak nungut hapo shnong kitip mano bayap kak nungut hasnong bat wat ye karta jongki wat ya ka jingkia jongki ya ka haik jongki pitip lut na dong shadong nakatang kadaw nga ong ba pipidei sisa kita ki Google search engine jongki shnong jongi tingas ngo bande ka ban ai ka burom ka bakraw nakabenta kat kene ka kam ka ba pipilale kade ka kam ka ba dan mano manuru bala banle nalor ba pihak ban pet yela ki jongki kun ki kti nalor ba pihak pen biangi ki kam ying kam sem pendap pen biangi ki kun ya kayeng ka sem hi barok away henry ka kam ka bakya ka bakila ben shet happy manu manur umdan basung tu dalek ki ashaling ngatrai dan ki ba bayabe barobong ki kong ngam dan por banye kren bat pi te henry pi dan la ka jong ka benta ba pinle na ka benta ka imlang ka salang ka jongi te ublei unkir khu ye pi yagi ne ki kam ki bakraw ki ba ma pi lale nganget ka tulop ka barit Pimyo tulop jingsha kadai tangka anurium nei ba piyo kabarit ten rei ublei unum ino ya gini ki kam shakri jong pi nang yai trei wat nom ken ran dien nganong pi wat ong bangad yo tulop barit rei ini jing shakri jong pi ki para breu kadai hi ka jing shakri ya activities ba pair marba artarik kan sadai ga singkha jong gandhi tegani ka initiative jong ki Asha mo rengkat bat ka rawa pan pedlong kini ka cleaning drive menta kasmi kadai ka ba biang hadu kata ka ba hab hadu kata bat ka tim ka ba sarkar ka bu menta usnem ya gani kata yo kadai ka visual cleanliness teladangi translate kasi visual cleanliness kemut ba kajing khoj ka ba ngiyo i nong kumno yo i peleng mo te kata kadai ka tim ka ba ka sarkar ka bu na ka benta ka ri baro ka wei Tengah nung penjerong, namar bamentangin saya le cleaning drive, ngai su ai kublei kerpang ki Asha jungi, baru pilai mi kan ikrui, se ke bayo men sem, nak benta jungi, kam tam mangi ki betre hapok kan ka Swachh Bharat Mission. Lakat nu tiligi senam, nadu arajar khat sau balan sa Swachh Bharat Mission, ya le sibun ki activities mo, ban pesung thu si kinong sang ban ai ke jingi kai kinong sang henry mentangi i ga result, namar pom phi kum ki Asha, ma phi kum kinong terima songpha, phiwan sakmat ban long kenuksan nak benta jong kinong sang tengah syukwa ban dei mga upos ya gajing shat ne gajing komen ne gajing ya sultanat jungi mo biang palat tenre ladangi phaiden mo ki khasi jungi ki de ki bele khoi edu kata khamtam kirong kume jungi kim ju don por watang yo kpa hayeng ru kim don por mo nomor bele ki haban sakya tiar ki haban nyat kayeng ki haban pensum ki khun sibun ki kam Tenre ke ka mga kwa ban syukun perkhat lang yang ibarak khoi menta singi kalong ba hagani ka generation jungi menta bade
ngilap pun ban ba ki don na ki longkme na ki khla samla jungi ki bom nang watang ban satiar ki bom nang watang sajjan ki bom nang watang ban sari no ndai ki expert na bode ki social media ban shot TikTok ban shot live ki ban kunta derda tele se tani ka campaign jungi menta leng ba kani cleaning drive ngin hikai ru shaki nong sunong jungi shaki khna samla ki jungi shaki longkme jungi ba umdei bangin nang tang banle ha ki social media ni ban shot ha social media ndai ni dei ru banang banle khoi no kumba khila era e ni sansar menta kasni ngin hikai ru ki longkme bat iki samla jungi bangin nang ru banle khoi hayeng hasam barash no thau ta marin ong i gong bibi bangin khoi chi snong jong ni te nga te kali kinyot labu lupa hajan ngong i kamar pimar si pen khoi kali ngan bu lupa ang tu ngam dan i ban ong te ita ide iba nga kloi ban yarap ifi te ban nga ya discuss ru spang ni ka jing khoi bo maso wa yeng hang ni la kat tau parti amadmi parti jaru ha kat tau Kantor Chief Minister jong ke Delhi. Te la dei man shu ye campaign be jaru ben mo. Te to namar ba ka dehi kita ka banta ka bangi habra mo nam ta jing khoi te habra hi sansar. Te nga discuss bat i bibi mo ba nga ya pik khmat lem ya ka song jong ru mo. Song jong ru manga ba di ba ro king ya trang e ba ni pen khoi te snong. Pi ka song jong ka ba long tong. Kaba nakiwe kisnong ki ora ya ki jabo asonjani habakot habkhat habsar mangi na jaboru inchakran mangi kinong snong marble namar kibawan umsring kilawan janmit kilale te dalamil ai thu ki jabo asong sning te nga sodap dak chikmen ka makhrawa pp1 sakma bani simsha ya ka target ya ka sonjoni te nang ni sakma mo mong bibi ba iba sunshine ma da kaman semutip kiai la pha ya para khadu jing ikariwa ban a jerab lem ya ka banta ban sim banta lang pi te ong sabaro ki mo kita ki insentif kita ki bainong ki ka sarkar kam patio hakat adu banta jing dawa pi te ya yeng surok ya strike surok ro jenjar ka ba te ngathai de katai ka bong ba ki mo de stang ba hawisi pin sayo ya banta ka ba pipi tumu te imat hawisi lada ngiru inwan kum kinai no yelam ba sakmat du bania fight nam ta ka sarkar ngathai ni hab hi bania fight nam ta jofi nomar ngi sotu ba hakan ki generation jongi mentangi don kam fi nomar ki bon na pdeng ka imlang sa alang jongi lani ki khon samla jongi ngi don kam ya ka counseling especially the counseling kalawan ni leng ba ka jing ya don man taw pi mena ka ni ngi pli ka ni ka sentar nam ta kita kilong ni dopun ba khamtam ha ka ni hospital kubli shibon kong tilna bat ya ka group jong ki asha ba ik ke jongi ha ka ni ka uniform ka ba pi phong bat ka penwan dur hero ya ka dur ka dar jong ka imlang sa alang ka jongi inam batai shu ya ka jing long bakerpang ka ba pi ki asha pi don ban ai ya ka imlang ka sa alang ka jongi na so banong kubli shibon bat nga da sim banong ban salute yu pi kubli shibon asha be klem ma pi ngi ki dong yalam snong nginam la ban ya sakmat kata ka de ka mangakwa banong chief guest badan buram ba roki kala chairman jong sing town dorbat dr khongsdam ba kenjo tinang ta i bagalan nang ta kini ki parlok na po cbtc no friends from cbtc I take this opportunity to warm welcome you to this program. Actually this is under nang ta ki parlok asha bay don lang hangni ki don lang hangni te kata ka di ka thong ba hakmat ka jingwan ka jongphi ban shim banta nalor ki kam ki bakhya ki ba phitre kum ki asha nalor ki kam ki bakhya kani ka simjam ka phishim gande ka nuksa ka bha ha ka imlang asalang ka jungi nalor ka jingsha tunjuk ibubun habang adon ha ka group jong ki asha jong ka unit riboy ngai i teng nga sosan e haba pia kren ki incentive ki ba phisabat ha kani ka sarkar na ka por sa ka por bam dan jingsiu ka batikna ya ki asha ba it ki jongi ita i incentive i ba phidei banyo ha ka jing trekam jong phi kumno banya rap i ki longkmi ki bapun ki bakha bat khamtam ka pang custom masnong ka thau watang itaru ka e banyo ya ka kam go ba phitrei ma phi so sen e na ka banta ka jong phi lakum manong ladadon kalat de ban thau kalat kalinti kumno ba ni thu no kerpang ye phi ki asha ha ka ba phi pinyo na ka jingsiu ka ba kerpang
bayo alam kini ki agan wadi walker ki jongi mo ki ma kum bayo alam maki te henry ngai ke jing yakun kanam kut haban ketik haban hala haban perta namar balai ba haduk menta ginan don ke jing yakun baka sarkar kam watang ba pide baka bah ka ba pide banyo kam pala ban perlat haduk menta kata ka de jing susi ba kra te henry kani ka mensim lan la de ke jong pi ka mensim ka pi kloi ban wan sha kani ka shnong ka thau be ke jongi lengba jong kani ka umsning unit jong ki asha be ke jongi pi wan ban pelong ini program ngasno ban ong ngadap da ka jing songo ba kra ya pi kubri shibon ki asha be ke jongi ublei un betelenti bat ublei un kurku do ya ka ying ka sem ka jong pi ya ka e ka jing lan la de ka jong pi ya ka e ka jing long ka bala kloi ka jong pi wat bat ino ya ka ying ka sem wat iban ino ya ka ying ka sem shiteng mit shiteng senya pi kloi ban len la de ha ka ba pintrei na ka menta ka ba ka mian jong ka shnong ka thau ka jongi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.